Ha, ako bala late ngadang ngay klet kasudyong fi kadang rong hagajing mudyong nga. Ngalayay, hakilin tiba video yaid Kalar ka punkin mau ya kisni bangi dang don lang Kajing chong bat pi ka long kum kajing pos new menta ka la ke la long kajing pang bangam laban penjem Kasur jong fi ka long kum ka bit bas ngulem Kak majong pi ka long kum kap nengah ka pors ngi Nga persyang bantlet henrei kajing mut ka job yang nga Kajing gem klem fi ka long kum ka sngi klem ka sngi Firang sa kajing mut jong nga Kung baka sentiu ba kham jing bam karang ternya Kajing ye jong ikam ju ke la long kadas Ngadang api agas ni bangan yo hiya pi biang Firang sa kajing mut jong nga Kung baka sentiu ba kham jing bam karang ternya Kajing ye jong ikam ju ke la long kadas Ngadang api agas ni bangan yo hiya pi biang Kajing gem ka keren dak kilasan Henrei ngas ngebernai Haka benta jong nga Fidei udon bakat du Nga uhi api haki pot barim Kajing mut kapen pang Kajing mu jong nga Kadai tang ban pen pau banga dang ie Kajing kintai jong finga shem ya Kajing kela jong nga Nga tepa koper kanya Henrei kajing siu kane Kajing gue jong Nika long kum kasur bapin kan mau Kajing yin jong nga Pidang long ka paragraf ka barem Em dan kasih pangaklet yapi kajing mutbad kadonat kinang ngaid lang. Firang sa kajing mut jong nga Kung baka sentiu ba klem jing bam kadang ternya Kajing ye jong ikam ju kila long kadas Ngadang api agas ni bangan yo hiya pi biang Firang sa kajing mut jong nga Kung baka sentiu ba klem jing bam kadang ternya Kajing ye jong ikam ju kila long kadas Ngadang api agas ni bangan yo hiya pi